Naba me long uba khraw, bad me leh kiei kiei kiba phylla. Me long U Blei, bad tang ma me hi. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Syiem jong ki syiem bad U Trai jong ki trai, uba ka hima jong u ka long na bymjukut bad shaduh bymjukut hi. Ngi duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi sa shisien pat da ka jingïasyllok na ka ktien ka jong u. Ngin pynkut ïa ka jinghikai halor jong ka theme, ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka Baibl. Ha kine ki lai tylli ki Sunday kiba la dep, ngi la ai ki katto katne ki jingbatai shaphang kane ka ktien Amen, ka ktien Hebrew kaba thew ïa kata ka jingkubur jong ngi, ïa ka jingshisha kaba wan na U Blei hi. Haba ngi ong Amen, ka thew ba ngi ong ai ba kan long kumta. Bad kata ka don jingïadei bad kiei kiei kiba ïadei bad U Blei hi, ïa ka jingshisha kaba wan na U Blei hi, ïa kata kein ngi ong Amen, lane ai ba kan long kumta. Ngi la pyni ruh ïa ki katto katne ki bynta ha ka Baibl haba la pyndonkam ïa kane ka ktien Amen. Ngi don saw tylli ki Salm ha ka kitab Salm. Kaba 41, kaba 72, kaba 89, bad kaba 106. Kine ki jingrwai Salm ki kut bad ka ktien Amen. Ngi la pynkynmaw ruh ba ka kitab u Isaïah ha ka lynnong kaba 65, ka dkhot kaba 16, u kren shaphang U Blei hi uba long ka jingshisha, ba uta U Blei u long u Amen ha ka jingïadei bad ki jingtrei jong u baroh ha kane ka sla pyrthei. Ngi la ïoh ruh ban ïa peit ïa ki jinghikai kiba U Jisu u ai ha kato ka jingduwai kaba U Jisu u hikai ïa ki synran, lane kaba ngi ju tip kum ka jingduwai U Trai. U Jisu u pynkut bad ka ktien Amen. Naba ka jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Bad ngi la ïoh ruh ban pynkynmaw ha ki jingthoh u Apostol Paul ba ka ktien Amen ka don jingïadei bad ki kular ki jong U Blei kiba shisha bad ki bym ju kylla. Ha ka shithi kaba ar u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20, u Apostol Paul u ong, ki jingkular ki jong U Blei baroh ki long kiba hooid bad Amen. Hooid, ngi la ïoh ban pynkynmaw ruh ïa ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka jingthoh kaba khatduh jong ka Baibl, ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl, ka kitab Jingpynpaw. La sdang ïa ka kitab Jingpynpaw bad ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen. La pynkut ruh ïa ka kitab Jingpynpaw bad ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen. Bad ha kane ka jingïasyllok kaba ngi pynkut ïa kane ka jinghikai, ngin kham pynleit jingmut ha kane ka kitab kaba khatduh, lane ngin pynleit jingmut ha ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha kane ka kitab Jingpynpaw. Namar ba ha kane ka kitab Jingpynpaw la pyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka jingïadei bad kawei na ki jinghikai shong tynrai jong ka jingngeit Khristan jong ngi, kaba ngi tip ïa ka da kata ka kyrteng eschatology. Kane ka ktien ka wan na ka ktien Greek eschatos, kaba thew ïa kiei kiei kiba kut, ïa kiei kiei kiba khatduh, ïa kiei kiei kiban sa wan, ïa kiei kiei kiba ngi kyrmen. Bad ka pdeng jong kata ka eschatology ka dei hi ka jingkyrmen jong ngi ïa ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. Bad ha kane ka kitab Jingpynpaw la pyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka jingïadei bad kata ka eschatos jong ngi, kata ka jingkyrmen jong ngi ïa ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. La ka long ha ka lynnong kaba nyngkong lane ha ka lynnong kaba khatduh jong ka kitab Jingpynpaw, ka don ka jingïasnoh keiñ bad uta u Alpha bad u Omega jong ka jingngeit jong ngi, U Jisu Khrist U Trai keiñ. Uta uba la wan sha ka pyrthei kum u khyllung jong ka Bethlehem. Uta uba la ai ïa ka jingshakri ha kane ka sla pyrthei. Bad uta keiñ ba la ai la ka jong ka jingim ban ïap halor ka diengphna, ban map ïa ki pop jong ngi, ban siewspah ei ïa ngi. Uta keiñ U Jisu uba la mihpat na ka jingïap. Jisu uba la rong noh ïa u sha bneng. Uta u juh U Jisu un sa wan pat. Ka kitab Jingpynpaw ka pyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka jingïadei bad kata ka jingkyrmen ïa ka jingwan pat ka jong U Trai Jisu. Te don ar tylli kiei kiei kiba ngin pynleit jingmut ha kane ka por, ha ka nongrim jong kane ka jingpyndonkam ïa ka ktien Amen ha ka kitab Jingpynpaw. Ka bynta kaba nyngkong, haba ngi ong Amen, ka thew ba ngi pynbna ba U Jisu un sa wan pat da shisha. Une U Jisu uba la wan sha ka pyrthei ban wanrah ïa ka jingpynim ei ïa ngi. Une U Jisu uba la ïap halor diengphna, U Jisu uba la mihpat, U Jisu uba la rong noh ïa u sha bneng, une un wan pat, bad un wan pat da shisha. Ba ngi ainguh ïa U Blei ïa kata ka jingkyrmen ba ka kitab Jingpynpaw ka ai ïa ngi. Ngi ainguh ïa U Blei ba man ba ngi pyndonkam ïa ka ktien Amen, ngi pynbna ïa kane ka jingshisha ba U Jisu un sa wan pat sha kane ka pyrthei. Bad para bangeit, ka kitab Jingpynpaw ka ïathuh ïa ngi ba uta U Jisu u wan kloi, ha khmih nga wan kloi, ong U Jisu. Bad ka nong jong nga ka don lem bad nga ban ai ha uwei pa uwei baroh katba kum ki jingleh ki jong u hi. U Jisu un sa wan pat. Kata ka dei ka khubor jong ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl. Bad ka ktien Amen ka ai ha ngi ïa kaba kum kata ka jingsngewthuh shaphang ka jingshisha, ka jingshisha kaban ym kylla ba U Jisu u Nongpynim bad U Trai jong ngi, U Syiem ki syiem bad U Trai ki trai, un wan pat ban wan shaw ïa ngi, ba ngin ïoh ban long ryngkat bad u junom junom. Ka kitab Jingpynpaw ka kren shaphang kata ka junom junom kaba ngin don ryngkat bad u ynda u wan ban shaw ïa ngi. Kata ka junom junom kaba ym don jingpang, ym don jingïam, ym don jingsngewsih, ym don jingïap shuh hangta. Baroh kine ngi pule ha kane ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl, ka kitab Jingpynpaw. Bad para bangeit, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ki kyntien jong u nongrwai haba u ong, un wan lum ïa la ki jong, un wan lum ïa la ki jong. U Jisu u la jan wan, un wan shisha, un wan lum ïa la ki jong. U Jisu un wan pat, un wan shisha, ong u nongrwai. Ïa kata keiñ ka jingshisha ngi ong amen. Ai ba kan long kumta. Namar U Jisu un sa wan pat, un wan pat shisha, un wan lum ïa la ki jong. Ka bynta kaba ar pat kaba ngin ïa peit ha kane ka por, ha ka jingïadei bad ka jingpyndonkam ïa kane ka ktien amen ha ka kitab Jingpynpaw. Ym tang ba ngi pynbna haba ngi ong amen ba U Jisu un wan pat da shisha. Hynrei ka jingmut kaba ar ka thew ruh ba ngi pynbna ba ngi ïai pynkhreh bad ngi ïai khmih lynti ïa kata ka jingwan pat ka jong U Trai Jisu da shisha. Para bangeit, haba ngi ong amen, ngi pynbna ba ngi pynkhreh ïa kata ka jingwan U Jisu. Ngi pynbna ba ngi angnud, ngi thrang ban ïakynduh bad uta U Trai Jisu, ban shong ryngkat bad u junom junom. Lyngba jong ka Baibl ka kren ïa ngi ïa kita kiei kiei kiba khraw, kiba maïan shaphang kata ka junom junom kaba ngin don ryngkat bad U Trai. Hynrei para bangeit, ka Baibl ruh ka kren shaphang ka jingpynkhreh ïa kata ka bymjukut jong ngi. Hooid, ngi kyrmen keiñ ïa kata ka bymjukut. Hynrei kata ka bymjukut ka dawa ïa ka jingpynkhreh jong ngi katba ngi dang don ha kane ka sla pyrthei. Kumta man ka sngi ngi im kiba la pynkhreh ïalade. Haba ngi ong ngi pynkhreh man ka sngi, ka mut satia ba ngim trei, ngim ktah shuh, ba ngim leh shuh ïa ki kam bad ki kamram jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Hynrei katba dang pynsah ïa ngi, ngi pyndep hok ïa kita ki kamram jong ngi, ki jingshakri kiba U Blei u la khot ïa ngi. Bad katba ngi dang pyndep ïa kita ki kamram jong ngi, ngi pynkhreh man ka sngi. Ngi long kiba la kloi ban ïakynduh ïa U Trai jong ngi. Hooid, ngi ap khmih lynti ba ngin ïakynduh bad u ha kata ka sngi, ka sngi jong ka jingwan arsien jong u sha kane ka pyrthei. Ki don shibun bah ki jingbatai ïa kata ka dur, ïa kata ka rukom ba un wan. Hynrei para bangeit, to ngin kynmaw ïa kane ka jingshisha kaba kham donkam eh ka long ba ngin long kiba la pynkhreh. Namar kam don jingmut ban tip ïa ki jingbatai ba bun jait shaphang kata ka rukom ba un wan. Kaei kaba kongsan eh ka long ba ynda wan U Trai Jisu, un shem ba ngi long kiba la pynkhreh bha ïalade. Blei un ïarap ïa ngi, para bangeit, ha ka jingïabeh ïa ki kam ha kane ka jingim man la ka sngi. Wat ki jingïabeh ha ki jingshakri ïa ka kam U Trai man ka sngi. Ba ngin ym klet ïa kane ka jingshisha. Ngin ym klet ïa kane ka amen jong ka kitab Jingpynpaw. Namar haba ngi ong amen, ngi pynbna man la ka khyllipmat ba ngi long kiba la kloi ban ïakynduh bad U Trai. Ba ka jingim jong ngi ka long kaba la pynkhreh. Ba kam don shuh kano kano kaba ngin babe lada wan U Trai ha kano kano ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Bym don shuh kano kano kaban khanglad ïa ngi ban ïakynduh bad u, ban shong junom bad u. Katba U Blei u dang pynsah ïa ngi namar kata, ngi pynkhreh ïa lade, ngi pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Khnang ba ynda poi kata ka sngi ba un wan, ngin long kiba la kloi, para bangeit, ïa kaban ïakynduh ïa la U Trai. Ryngkat ryngkat bad ka jingpynkhreh, ka don kane ka jingkhmih lynti bakhraw. Ka Baibl baroh kawei ka kren ïa kata ka jingshisha. Ba ngi don ka jingpynkhreh, ngi don ruh kata ka jingangnud, ka jingkhmih lynti kaba khraw. Ki ïaid ryngkat ryngkat kata ka preparation jong ngi bad kata ka anticipation jong ngi. O ngi angnud, ngi thrang ba U Trai un wan noh. Namar un wan da shisha. U nongrwai sha mynsiem u ong ïa kine ki kyntien: A Trai ba ïeit, ngi ap, ngi khmih lynti ïa jingwan jong me Trai lano ka sngi. Katba ki snem ki nang ïaid stet thir thir, a ban ïashem bad me ngi sliang hir hir. Ka jingim jong ki bangeit kiba la pynkhreh ïa lade, ka dei ka jingim ruh kaba don ïa kane ka jingsliang, kumba ong u nongrwai, ngi sliang hir hir. Ka jingsliang ban ïakynduh bad U Trai. Ka jingkwah ba kan poi noh kata ka por ba ngin ïakynduh bad U Trai. To U Blei un ïarap ïa ngi, un ai bor ïa ngi ba sa shisien pat ngin pyndonkam ïa ka ktien amen na ka phang jong kane ka jinghikai shong tynrai jong ka jingngeit Khristan jong ngi, ba ngi ap khmih lynti ïa U Trai Jisu ba un wan lum ïa la ki jong. Bad ngin long kiba la pynkhreh, para bangeit. Ngin long kita keiñ kiba thrang, kiba sliang hir hir ïa kata ka jingwan pat jong u sha kane ka pyrthei. To U Blei un kyrkhu ïa ngi da kane ka jingïasyllok na ka ktien jong u. Ngin ïai pyrta ïa ka ktien amen. Bad man ba ngi leh kumta, ngi pynbna ba U Jisu un sa wan pat, un sa wan pat da shisha. Ngin ïai pyrta ïa ka ktien amen kaba thew, ba ngi pynthikna ba ngi long kiba la pynkhreh ïa kata ka jingwan jong u ha kano kano ka khyllipmat. Ban ym shem ïa ngi ki briew kiba khlem pynkhreh ïa lade. Hynrei yn shem ïa ngi kiba ap kyrmen, kiba thrang hir hir ban ïakynduh bad la U Trai ha kata ka jingwan arsien ka jong u. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kine ki jinghikai kiba ngi la ïoh ha ka jingïadei bad ka jingpyndonkam ïa ka ktien amen ha ka Baibl baroh kawei. Blei na ka bynta ka burom ka jong u hi. Ngin ïa ong lang baroh: Amen bad amen.